Barlok barok tengnya pai kendia siapang kikur hari kasih jongi. Bat kini kikur nginya pai menta kidon hagi sinong kibakumno. Bat pila ban syam ya kakur lanega jat jong pi. Bat kibabuan kibasyong basa kidei hagi sinong ayu. Bat hakan nega video lese pila ban yu iya laka jong kakur. Kum ya kakur laurin yang jongi. Ngin syam kibabuan kisah apa riang mang pung sanyang nong teliu. Kum ta tertel. Pat piru pai hang ne ki babuan pila ban syam hang no ki ba khambon ki kur ki jang pi ha ki sinong ba pher ya ha kene ke video ngam syam lala ban wan ra lut tik patik la ne bin pa bin ban wan ra e kata ka e ka balong sani bha re kat to kat ne lengkot e bangin syam pai ki dan bun ki kur ki bam syam lala ban wan ra ha kene ru namar ngimla ban tip lut namar ha ka jingwat ka lengkot kat to kat ne ya parlog ya pe ye gane ai jingmot ro bat ni pidyang sengopha ya ke jing ai jingmot jampi bat ha ke ne ke video amsham labu renti ba kita ki jat ki don ha kata ka sinong re labu tang ya ka sinong ka bahe menta kum ha khli ria la shibu tang ka khli ria kum ha jawai kum ha rang thong kum ta terte la ne kum hanong thliul ki jat ki badon ha po ka nong thliu area ki ken thop lot kata ke de ke jingmot jong ke ne ke video te menta tunginya pe kindia ha ke ne ke video siapang kini kijat. Hagitan nong kendri pila aban syam bon kijat kilong nong nong kendri renjak nong stand.